khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kum shi bynta ban kyntiew ïa ki nongseng kam lajong bad ïa ki riewdonsap jong ka jylla, ka ophis jong u General Manager, District Commerce and Industry Centre ka West Khasi Hills District, ka la pynlong ïa ka District Level Industrial Exhibition kaba ar sngi hapoh Tirot Sing Memorial Hall, Pyndeng Umiong, kaba sdang ha ka 13 tarik u Ïaïong 2023, bad ïa kaba la plie pyrda da ka Additional Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District, Kong V A Hynñiewta, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u General Manager ka District Commerce and Industries Centre, West Khasi Hills District, u Bah B F Sun, ki ophisar na ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar, ki nongïalam shnong bad ki nongseng kam lajong na East Khasi Hills, na West Khasi Hills bad Eastern West Khasi Hills District. Ka jingthmu jong kane ka exhibition kaba ar sngi ka long ban ailad ïa ki nongseng kam lajong ban pyni ïa la ka sap lyngba ka kam kaba ki trei bad ban ai mynsiem ruh ïa kiwei pat ki nongshong shnong ba kin kyntiew ïa la ka ïoh ka kot lyngba ki kam lajong da kaba shim kabu ïa ki lad jingkyrshan jong ka sorkar lyngba ka tnat Commerce and Industries. Nga sngewtynnat ba lah ban ïoh lad ban don ha kane ka program, bad ka long kaba itynnat ba i shongkun shisha, bad ka jingpynkhreh ka long itynnat shisha. Bad kane ka dei ka platform kaba ka industry department ka ailad ïa ki entrepreneur ba kin wan lang hangne ba kin share ki ideas jong ki, ba kin pyni ka sap ka talent jong ki kaba U Blei u la ai ki, bad kane ka dei kaei kaei kaba encourage bha ïa ngi baroh, namar ba ngi sngewthuh ba ki briew jong ngi ki long kiba stad, kiba don ka sap, bad kim pynleh ei ïa ka. Kim donkam ban ap ïa ka kam sorkar. Mo, mynta bun ki briew ki ap tang ka kam sorkar, hynrei kane ka lad ba lah ban kyntiew ïa ka, ïa ka sap, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka economy ka jong ngi. Da kaba phi trei kam ba phi don ka sap, phi nang ban shna bad ki kti la jong. Bad kane hi ka ai phi ka lad ba phin ïeng ïa ki kjat la jong, bad kata ka jingsarong, namar balei ba phi lah ban leh kane. Te nga sngewkhlaiñ shibun ban ïa phi ki entrepreneurs ki baroh wan na ka district ka jong ngi, nangta na Nongstoiñ ruh, bad na Shillong, ki la wan ban ïa ki sap ki thong jong phi, bad phi ki long ki sa ïa kiwei ki khynnah samla ki bym donkam, lehse ki don ka talent kim pat lah ban pyni ïa ka. Te kane ka jingeh jong phi kan ai mynsiem ïa baroh. Bad nga sngew ba kane ka kam ban trei hi da ka kti la jong, da ka sap ka thong jong ngi, ban pynkhie ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad ka India hi mynta ka dei ka long ngi dei kiwei ki ri kiba ngi bud ïa kine ki ri kiba long very enterprising ki ri. United States, ka China, Japan, kiba bun ki, ka jingmih jong ka ri ka mih na kine ki jingtrei ki bynta ka government. Te nga kwah jingtip ïa phi ba ka India ka dei kaba saw na kita ki san ki ri kiba ka dei ka jingtip ba jong ki khynnah samla ha kata ka entrepreneurship system ka la kiew kata ka dei ka jingshai ba ka ri ka jong ngi ka la kiew stet, ka kiew stet namar ka jingdon jong ki entrepreneurs ba kumba phi. Te nga ai mynsiem ïa phi ba phin nang trei kham bha ïa ka kam ba phi trei. Bad phin ïa ong ïa ka, namar ba nga ngeit ba ka government ka ïarap bha ïa phi, kum ka Industries Department, MVDA, BASIC, nangta MSRS, kiwei kiwei ki department ki ïaleh ban ai kine ki lad ïa phi ba phin sdang ïa ki jong ki kam. Ki nang hok ki kam jong phi bad ki ei ba phi pynbha sha ka government ruh leh kata, long phi dei ban don ka integrity ha ka kam ka jong phi, ka kam jong phi kan kiew shisha. Nga sngewbha ban congratulate ïa baroh kiba don ha kane ka por, khamtam kine kiba wan rah ïa kine ki stall jong phi, bad nga kyrmen ïa U Blei un kyrkhu shisha ïa phi, phin tang kham kiew shynrang, bad phin long ka nuksa ïa kiwei, bad kan pynlong sha ka jingsarong.